ngayo ban ya shema mat berarti ngai ki bobo na deng jong pi jupet dengan haki video amen te ngatap ka deng snow ben ka crowd deng kui pi lang pra bro pi yo ban yon bentalan ha ka ding jing shakri ngai deng yo ban ku shibon hai pi ha ka ding singi te ka baning kong ka banga puak ban ya tho e pi balong ha u hajar khan riu apa ublei ulang khat yang nga bangan poi syakani kajaka kaba ngan syakri kibriu kamut tang hangani kamut ha kata ka benta ka bangan ngan ai ka jing syakri syakibriu ublei ulang kren yang nga ya kani ko bega tien saken mau bahai kani ka kentien ba ublei ulang kren yang nga kani ka kentien kaba ka ka ba ai hanga ya kata ka ba ulapen khamti hanga ulapen kokbor hanga uong ba ya ka ba pa phan kren leng bakak tien ke jong ublei lada ki brio kin ko ungo ka bobot da ka bangan penkia lada ki pang bat lada ki don hap deng ke no ka jing bat ke jing ele ka bot ublei on pelat bet ka mat de ka jing pang ka balong kumno ka mat de ka jing jinjar ka balong kumno ten rei kam de ka jing kren ke jong nga han rei ka de ka ba phi ko ngo ya ka tien ke jong ublei amen nga ngalong tang ka syakri ngalong kanong yalam lenti kumbale se don mano hitip doktor ubastad bha pilalet yalam let sim dawai nong tau doktor la dawai la da phimdi phinam khia ti ka dawai ka besisya ka de gene ka ba ublengun pen khia ti ila don iwe ibriu iba ong yang nga balei haba hakapor ka ba menchua haba ngadon ha pedeng ka jingpang ka jing hitom haba kini ki brio ki jong play ki penduai masen duai maki ngalayo kia hanrai balai mentapat kilawan bon ki syakri ki jong play hanrai haduk mentang ngampat yo kia ikeli ita ibrio ya nga te hakata hi ka khlemat utrai ukran no hi hakata hi khlemat ukran ya nga uong kumno uong ba namar ba lada pi menta pila shania palat yanga te pila pa banya sat nakam ta ka jopi te ngate ngane ka nong ya sat ka basisya ai burom shoblay ngam ju ya sat be na do mensim palat banya ladi ru nga khamle bahana mata jopi ai ka burom shoblay bo ai ngai ka ta ka donut ngam ju le asap re kembang along ha perthai ngalong ru haka kembang along syabar ngalong ru haka mensim ngam ju ak rotang na sintur ngam nang hiru ban le punta tin rai ki don ki benta ki ba habangi kum ki syakri ki jong blengi duwai haba pepat kela kamote piyo e ki jingkia kato em kadai ka jingai namar bangia sat mangi hanrai ka jingai kam julong barabor ka jingai kam julong barabor namar kata ublei uong ba kam dei ya phi ba phin yo ka jingkia da ka ba phi shu yo kliang nanga hanrai aise ba ka ni ka tin ka jong blei ka ba dan ha phi kan pen kia e phi mat la ka sngi amen la phin yo nanga phin yo tang si por nga shu ai kliang ka no sngi te ka ne ka to ka ba nga ai kliang e phi hanrai la phi nget ya ka tin ka jong blei phi puli ya ka phi ko ngo e ka ba nga nga la hi kai lan ba ka tin ka jong blei ka ta kan pen kia e phi si junom amen namar kata kalong ka badai ba phin bot iki sai lam lenti kalong ka badai ba phin burom iki syakri ki jong tra hanre ka ba kham pendan burom kalong ba phin ko ngo ya ka tien ka jong blai amen wa nam syali than tang ha ki syakri ki jong tra kalong ka badai phin burom giwan ra ya ka tien ka jong blai phin burom rai kham pala yo blai ni de ban burom da ka ba phin let bat ko ngo kata men kalon ra ka jing ka ku ha ka jing em ka jong kanam long tang si tempor namar kan toy ayu kata ka jing khia ka ba phi sio tang si tempor syakri utrai hagi por baro badai hang taken pinyo mat ke jing sup neng kembang ngahi ngalamat amen amen bat ke basngut tanat ka bang akwa banyak ko ya kani ke jing penpau ka ba ulei penpau mende hau syakri jong utrai upen i bang akup ya kata ka syakri ke pa he bha ka bali bat uha uslap bat utau slap uklem yo ban penche yang na bat ngaru ngakhat lem ya phi ba phin yo wan lang ban ri ha kata ka syatri ka bali ting adap da ka jing sngo kumen ka ba kraw ba ka ka bang akwa ban kuntu ya phi ka long ba
มันละกระปอนงำละบันดอนบัดพี่หังนี้ฮันไรเล่นบากYouTube channel งละบันดอนบัดพี่มันละกระปอนเตละดับพี่เป็ดเบ็ดยิงตัวบัดพี่ก็งอพี่รู้พินดอนหากตากะจิงดาจิงแก่กะจงอุบเลยบากะจิงจินจาร์กันนำละบันกตักตีพี่อาเมนที่เป็นเป็ดบาราบอกันนองกะจิงกุคุยพี่เตมันหากนี่กะเตียงคำยอเลเรสงบมาปิงานamar ba kadu kandat jonga hadu mentar kampat long hadu dangan lech long ansa ben bet pat yaka bangan sayo ban upload thamai te man bang update philawan pet kito kini ki bentai ban wan ra ka jing ko khui phi na mar ba uble bulawan ra shipon ki ta bang khlem pat yo bangan thap te kan salong ba ka jing man to ye phi bat uslap jong ka jing jin jap nom la ban tak ti phi la da phi don bentala bat ki shakri ki jong try man te bentai ni ya de bet shakap dien ki jong ubleตีกะจีไกกับบังวันราชพีกะเดยชะพังกะรูดตังบะหังนี่กิดอนชิบุนพากิบันตาตีละดังไอ้กระเตงอะฮาวาชิบุนกิกระเตงตีตากะดาวมันชุกรันเบชะพังงานกรันเบกันกับสตอรี่บารอกซาวเลนน้องตีหังนี่พิญโยชิบุนพาลาลากิจงกิจิงดอนกัมนามาร์กัดกุมกะจิงดอนกัมพี่ดอนกิบาลาคัมซันดอนกิบปัตซันดอนกิบดอนกัมยากตุกะจิงดอนกัมยากตุกะจิงดอนกัมแต่ฮัปเรนจงกันกับคูบัวงานเงี้ยพิญโยมาชิบุนพากิจิงคุยมันทีนี้ภายหลังนักกิตาบจงกระรูดแต่งานเงี้ยพิญวันราไบเบิลแต่บาราบอร์กันมาวันราเอกไบเบิลบักพิญโยมันเป็นสแคมบัดฮาบายิโยอยากจีนก็จงอุบเลยงี้เดบันเซเลบรตอีกงี้เดบันเล็กก็มันกุมโนงินเล็กก็มันmau phai ke ni la da piyo kan no no kaptin ka ba pisngo tanat hilaban thapti ka ba kran bet thik e pi pisngo enjoy ha hilaban thapti hilaban ong yaro yu try hila ru banong amen ka mot usatan u phak no ma ba le gide ba ni lek men ha ka yeng ka jong try man ha ba ni man chwa gi ne gi riu pro thai oh ni halla ha ba mi ki tu gi breu jong ka pro thai ka no tam na ka wanta ka jong uble ha to kam de yangi ba ngin yaro ba ngin risa yu try te bentai ni ya cakap je ka jong uble ayu ka bible ka ong kalan nong ka baning kong ni pen te ha kita kisni men ba ki nong bishar kidang bishar la don kan nem snew ha ka takari bat uwe ubreu upana Bethlehem Juda ula lechong syakari muwa mau bat kat nga jong u bat ki khon chen rang jong u arut amen layat ho ba uni ubreu hapdeng jong katakan nam sniu ka bat don ha kan ka snong ula ya lam no ya kat nga jong u bat igi khon syari muwa kari muwa kadai kata katenrai jong kapop kapa ki khon jong ulat kila le sang bat lau pa men kadai katenrai jong kapop te hapdeng jong ka jing ten jo uni ubreu ulaya lam ya kat nga bat igi khon jong u syari muwa te menta la dangin ya phai ha kan ka perthai ka jong ni menta ki breu ki ong ba ka ni kadai ka nam sniu kadai ka nam sniu te don ar bentang hapdeng jong ka ni ka nam sniu don ka wei ka bentang ki ba ki ong ba ka ni kadai ka jing ten jo ka ba ublei uwan ban jungo e ka ri khasi ka jong ni bangin phai show blei bat hapdeng jong ka ni ka jing ten jo ki phai show blei ki la na kham jan don sakaway pat kabunta sakaway pat kakunhon kabaki shim bakade ka nam sniu bat habaki shim bakade ka nam sniu ki dom yo blay ba blay khmi ya ka porthai ba blay penjinjar bat kile akomno kile thai shamwa kamot bane kersum kti sendan bat ka pop amen hanre ka e ka banga kwa ban ong ye phi ba kam de ni ban long komta haba wan ka jing ten jo pidei ban shong hani ha Bethlehem ka ban thau ya ka ri jong ka jing khu ka ri jong pu ka ri jong ka jing khu ka bawat ni kum ki kristan ni don ha ka long yeng jong ka jing khu ka jong play amen haba ni don ha ka long yeng ka jong play ba late ni le phai pat shatta shapo muwa ka ba long ka ri jong ka pop katan rai jong ka pop te bon bahai ki priyo haba wan ki jing ten jo
กิเลสบันเนี่ยกระสุมเตะบัดกระปอบเตะกะลองกะเอกะบัสเงาสีหันเรหับเร่งจงกะจิงตันโจช่องขบบัดอุตรายพิญญามาที่จริงกะคงเนี่ยไปอายุชุชกะไบเบิลกะยโทเตะกะกระเตงอุตาอุเปรียวกะละลองอุอิลิเมเลกบัดกะกระเตงกะตงาจงอุกะนาอุมีบัดกะกระเตงกิโคนชินรังจงอุมาลันบัดอุชิลันกินองเอปรัดKen na Bethlehem Juda kini kila 1 point sharimuwa bat kila sa hangtate u Elimelech utnga kana umi ula yakno bat ula I no eka bat ikita ki khon shrang jongka arngot pi haba ulet ban shong ban phailo na kataka ri jongka jingkur khu hapren jongka nam snew le se piru haba pi I ka jingtan jo pi yo I kum bakade ka nam snew la da pi phai ban let ban kursum kti bat kapop Kabamot ka jingyap kanwan. Habawan ka jingyap tang ka jingyap ka bakan jaman siem te yaro yutrai dang yo hi kala pan kala kabamot. Hanre la da yap bat met pan men siem ka e ka banja. Bat hang ni ki pun hai ki long kbe ka ni ka jing kai bala da ulok jong pi. Hap ding jo ka jing tun jo u hi kai pi ban le po ban ya phai din no pi wan nong ngai kum ka nau mi kala let la ka let kam shem la hi kai la u jo tunga. Hanre ka jing hikai pi ki long kme ka long ba ladda ki nga jong pi let se pi don ki nga kan thei ki bom tep yo try pi ku utnga wat nong nget ha ba ya lam ya pi ban le pop ha pedeng jong ka jing tun jo hang ni ngi yu I ba ka nau mi ka shu ko ngo e ka ba utnga jong ka u hikai ka long ka ba de ki kan thei ban ban ko ngo ya la de ha po jong utnga jong ka hanre kam de pat ban sha ya lam bakla ya kabadai pi hapan kren tanau mi hang di ka shukongo bet bat ka duk no ya lau jong utunga ara pi kwa ba utunga jong pi undan baro sirta bat pi kan ma wa nam sha yu ban lepo la da pim not dem ko siu hakma jong ble du wai hakma jong ble pim not ban ya le persya yu ya tho se ha u ble manu ba thau ka do nu utunga jong pi ha tom le ble la da pi ai di no ha do unam snap ya pi han rai la da pi pat pi shu sha ha ka jing alam ka jong utnga jong pi ban lep pop ka jing yap kan wan lap kan den ha yin ka jong pi bat pin sa riu kan thai bat wat nam long kum ta han rai long ki tnga ki bat dak da ka ting jong man sim ba khoi long ki tnga ki ba sa nam ta utnga ha bo le e ban no ka kam ka bas ne wat ya man jor lam bat ki ya tho ha utrai nga man chwa nga shakri marwai ye nga dem kho siu marwai Hanre menta paro si ye ki shakri lo tutrai. Takadaw. Kinong magpat menta kisa ya I je nga man chua ki ya ban thiu ki ya ben hanre da ki yo I. Ba ka jing ban thiu ka jong ki kam sem sai so. Ba haba ki yo I ba kala ka yeng ka jong nga menta ki ya wan ban wa. Namar bale namar ki yo I yo so jong ka jing ka lau yo I ka long yeng ka long sem ka bala kala nga kwa e ba ka yeng jong piru kan kala da ka ba pin long ka kan thai ka basta. Amen. But chucho ayu ka Bible ka ong. Tegi la shim kurem. Halade na ki kenthe muwa. Bat ka kerteng ka wai kalalaw ka orpa. Bat ka kerteng ka wai pat ka rum. Tegi la yeshong hangta. Komba ship house nem. Te umalon. Bat ushilon. Uru ula yakno. Baro argot. Bat ye kita ki kenthe la no wai priu. Bala yak kita ki khon chulrang. Katnga cái khuôn chân răng trong cả bắt ut ngà trong cả phi cái chính nhấp halor cái chính nhấp nó bale nằm mà bom nang man e yêu trai amen bạn nghe bên chú chú ayu cái bài bột con anda kum ta kila yang lem bat kita ki persa kurem trong cả ya ka ban let phai no pat shakari muwa naba kila yosnyo hari muwa ba utrai wan I ya laki breu da ka ba u ai pu yaki ai ngoi u ble jingi ba ha le se don na pring jong pi ru mata pi don hakata kari muap kari jong ka pop le se dang don ki no ki pop u ble wan ban jingo kerpang ye pi mata ka singi amen le se ngim tep ya ka jinga de ka jong pi shi map I hang ne ba u ble wan ban jingo kerpang ya ka naumi bat iki persa ki jongka bat kan khot ka bah nyau ka ong kumno kom ta kala mi no
na kata ka jaka ha ka bakal don bat ki persa kurim jongka baro arngot lembat ka bat ki le ha ka lenti ya ka bandai phai do pa syakari juda te ka naumi kalau ong ha ki arngot ki persa kurim jongka to kepi to let phai do ha ka liang hala ka yeng ka keme to utrai unle isne ya phi komba phi ru philale isne ya kita ki bayap ba yang ngaru to utrai un ai happy ba phin syam ka jingjat that hala ka yeng lau tunga onda kum ta kala do yaki te kala penjam ya laka tien bat kilaya yam bat kilaya ong haka em ngingin lem bat pha shaki breu jong pha kana umite kala ong to phai no phi ko khon ya ka ban le phin lem bat nga manga ngadang don khon sure ki khon chen rang hapo ka ban long ki ta jo phi to phai no phi ko khon khilet wan no na ba ya ka ba ngan yo kurem pat ngala temen lada nga ong ngandang yo ka jingkermen lada ngan yo tengah ha ka ni hi ka me bat ngala kha ki khon chen rang ru pi hang ne ka naumi uble ulawan ban jingo kerpang ke don ye ka jing sngo tho kentia ka jing sngo tho ba uble ulawan nan wa ye ka ba kan let phai no sha ka ri ka ba ka judon la se don na pdeng jong pi ru ha pdeng jong kata ka jing pi yo i tang ki jing jing jar sudah pi yo i ka jing yak pi yo i ki ai but pi sngo tho ye ka jing pet kan do ka jong blai han rai hang ni ngi yo i ba ka naumi ha ba ka mut ban let phai kam shem la khat lang yaki harai kala mut ban ban I no yaki ba ban dai phai tang marwei bale na bar ka jing shakri blai ka bom pat sngo thao ki priu ki bom pat sngo tho kim ju kwa ban ya lam yaki wei na mar tang ya la di ru kim sngo tho te kom no ki ya lam pat yaki wei na bar kata ha ba pilong kristan wat ai ba pilong ki kristan ki ba pi shu shakri khlam da sngo tho la da phim pat nuot ban ya lam yaki wei ka pen I ba phem pat sngo tho la da tang ya la de phem pat sngo tho kum no phila ba ya lam ki we amen te ka jing long kristan ka jongi ka de bangin long bangin chakri yo ble de ka jing sngo tho ba te hang ta ken phem sa don ya ka do no ba phem khat lang te ha ba ka la mot ban le phai no asata te ka de em ba kan tan ki we ru han re ha ba pat sngo tho ya la de kum no la ban ta ni ki we kom ta pi haban duai hakmat jong ble ba pinda sngo tho ha ba pi shakri o trai pinda sngo tho e ga jing shakri ga jong ya ga jing kurkhu ga jong trai pine ban sngo tho ya ga dor jong ga jing long prostan but pin de ban dor ro ya ga dor no ba pin ya lam yi ki wei sha ka ta ga ri jong ga jing kurkhu amen but ayu shu ka bible ka pi pin dang up ya ki hado ba kinda san pi pin up na mar klem da shong kurem em ko kho na manga khuslai sa na ka banta jong pi na mar ka ti utrai kala mi persya ya nga pi hang de kampat sngo tho kampat don ye kata ka jing sngo tho ha ba ka shakriyo ble ngam kwa e pi ki badon hang ni ha ba pi shakriyo ble ba pin om sngo tho hare tang ka wei pat ka ba sngo tan na ka long ba ka ong kum no ka ong ba na banga khuslai sat na ka banta ka jong pi la kam sngo tho te ya kata ka jinga dei ka jong ka pat ublei ka bajan hare ha ka jing long breu man breu pat ka don hi ya kata ka do not ka ba ha kum ka breu ba ka le bha ya ki persa kurem amen ni hak ni baro khat don na pedeng jong pi la don ki persa don pat ki bansa yo ki persa te kan mau bha ya kani ka wei wat jule ben ye ki persa ki jopi para ki persa shin rang ne ki persa kan thai ne kan mau ba phin don ya ka donur ka ba ha ba phin le bha ye ki ni ban le bha ha ki ben ta paro khai kam dei ni bangin long arsap bangin le ban wan chaying mani bangin ya ro yu trai ka ba ha yen ba phin le ben ye ki persa kurim ki jopi la ki persa kan thai ne shin ra ki ma dei ki ba dok ni ki ba riu spa ni ki khon ki jopi ki la jin do wai ho blai ma dei ki ba sni ro do wai se bakin yo ka jing kurkhu len ba jopi are wat julong kita ki ba khuslai ban le sniu na manga yi bon ki jat ki pran na mar ki kyau ki thau ki penya klak ju boru
Namar kata wat nom long kumta ki persaru ki deban buromi ki kiau ki thau ki kme ki pa kata ka de ka mon ka chong play namar lada phim nang banya burom mar yang kamut kamen toy ka jinglong kristan ka chongi ka ehi ka jigen jongi hang ne ha por thai hato kam dei tang bangin pen sngo bhayo play lada ngim nang ban pen sngo bhayo play kamen toy hi re ban dem hane por thai han re han nang se ban pen sngo bhayo play lenda phimat pedeng hang ne ha khandau mangate ya kata ada ka burung nga ai ka burung siya play ngayo beneng na duna nena kandau bat kinong saki ru ki bon kinong tre ki jongai kilong nong saki ki man ki para ki jongai kilong nong saki bat ki bajudan hasenda jongai kita ge de ki nong saki ki bashi spa na ka bashi spa namar ka mentoy ngi ba ki bre ki ngi tang na sabar bangi baha palat ondala ya don hasenda ka nyi uso ubolong kumno kata kam pat biang ka jinglong kristan jungi namar kata yiki khon phine ban ye yiki prasa phine ban ye yiki kme phine ban ye yiki kya thau kabut ni don kampan don kata ka jing sngo kya om bangin long kita ki nong penya pat nong penya pra ki nong penya shurt hak ying ki sam namar kata ka dei ka ba uble om la ban shem sngo bha ba dei na ta ka daw ba ki sayang pang ki say shitom bat kim da ya yit bha ya la de namar kata ki kwa ka jing koi ka jing kya met ban nan sim long kita ki ba khuslai ban le ya ka ba bha Kana umi kam patay kata ka priyo ka ba eat you play play ka don hi ha ka long priyo man priyo ban le bhai persa ki jongka amen bat ayu shu ka bible ka ong ki te gile penjam ya la ka tin bat kile yam pat ka orpa kala do ya ka tha kurem hanre ka ru kala sno haka ka orpa kala let no namar ka na umi kam shimla ban pensyaya ka namar yala de kampat sngo tu hanre ka rut kalong ka bayai de tekat kum ka anjong kini bat kalong kum kini ki jat ben riu hindu hisin ba kila yo riu kila mi na ka yeng ki kme ki pa ka bomot kim la asu ban le thai shala ki yeng ki jong ki la da utunga u em ne u yap ne ka mot ka jing em jong ki ha kan kot ha ka yeng ki yaw yeng tha te ka dustur jongi ki kristan ru ka an blai ka de ka ta ha ba ngi ngi la long kristan la da phi long kum no ru ka de ngi bangin yai ne bat u blai om bangin phai den ka ta ka de ka an blai amen ka ta ka de ka ba u blai u kwa yengi ba ngi de ban yai ne bet hi sin bangi la long kristan wat nam long shu ki jong setan namar bon sien ba ki don tang ka krteng kristan ka baka kam setan sudah ka mod kata ka thau bala phai din wat la da phidang don makna kumba la da shupet da ka khmat do i kumba phidon ha ka long yeng ka jong blai hare ki jing ki jing jinja pat ki ba bon ngam oi ki jing tunjo ngoi ki jing jinja ka ba thau phim don shu ha ka long yeng ka jong tra namar ka jing bom yai ne namar kata long ki ba yai ne namar ka an blai hi ki kristan ki de ban long ki ba yai ne shadow bom jukut amen bat chishu ka bible ka ong ka te ka ong hakmi kata ka para tengah jong pha ka let phai no shala ki breu bat chau blai jong ka to phai no pharu nadien kata ka para tengah jong pha ka rutte ka ong wat kerpa yanga ngan bangan klak no na pha ya ka ban phai no na ka ban bo ya pha na ba sha ka ba phan let ma pha hang ta nga ru ngan let bat cha ka ba phan chong basa ma pha hang ta nga ru ngan chong basa ki breu jong pha ki long ki breu jong nga ba ku blai jong pha u long blai jong nga ha ka ba phan yap ma pha hang ta hi nga ru ngan yap hang ta ru an tep ye nga to u blai un le kum ta ye nga ba tam ru lada ai satang ka jing yap ka bala an pen yak la ya nga na pha karut ka ong ka u blai jong pau long ublei jonga kala don ni kata dot dot bakan syakri hok shisha yu ni ublei bangi ngi syakri bat kala le bat ka basngu tenat ka ong kuno ka ong ba tang ka jing yap ka bala ban pen yak klat yang nga na pha han re ka e ka ba ka kwa ban ong ye pi ka ba ka kwa ban ong ye pi ka mat wan hang ni ka ni ka naumi kala pendu jing kerman ka wan ka jing pendu jing kerman ba ka bet bet ye ka ni ba kan nom let lang bat ka Hare hapeng jo ka jing pendo jing kermen ka ong ba de tang ka jing yap ka bala ban pen yak klat ti hapeng ka ba pi don ya ka do luar ba pin syakri no yu utran pen IT no ya la de sha utrai ki no pen vet ki no pen thot kin don ben han rai ka rutte ka dang ong tang ya ka tate ka tien ka dang ong tang ka jing yap ka la pen yak klat han rai nga ong ye pi kum ba nga ong ya la de ba wat ka jing yap ru ka na pen yak klat yang ni na u blai
jongi. Amen. Kajing yang perlu kalam penyakla. Ngen em nak benda jongu ngen yang perlu nak benda jongu. Dayo ai rungin chakri yang try dam yo ai rungin chakri yang try. They hang taken baka jingkur ko ka jong uplay. Kan kwan. Lada pinot ban ong kum ta na do ka man sim na do ka donot. Ara ka yeng jong pi ka dan hapden ka jing pa jing prau play un pan hapat man ta ka si. Lada phim dan khon unai khon ye pi. Lada ut nga jong pi dan lang ba pi man ta don sha jingai na pi le ben ye pi. Han un sakla lada pinot ban ong bat ka jing yak ru ka nam la ban penya kla. Namar pun si ro wan ki jing ju teng teng ki that no ban chakri utrai han ga ong ye pi wat nam that. Ong se ong baka jingya pro kanam la ban penya kla yang anong try ong ngakwa ban ong ong ha ka di ko ka jingya pro kanam la ban penya kla yang no try jungi ngen i ja u shanu ki ba bam jikot ngan ye tho ye pi ka e ga pi dan kam ha ka jingyam ka jong pi da ka ba le un le shisha para junga ba no ban ong ko undang kla ka ba mod udrak rudi kia rudi kenjar rudi shobri ru na dong shadong hanrai nga shong bet bat utrai ngo ong bet long kat ba long ngan IT ma do ba thao ka don para junga ha to um dai ble junga de hang ta man ta ula long kum pastor ya roi utrai namar kata yo ya kan ni ka do lut ba ka jingya pro kana penya klat yang ni no utrai men te ha ba kala yo i ba kala thos kam ya ka ban lek dan kat bat ka kam shem la krenchu ya ka kam shem la krenchu haka pi lada pi not hapeng jong ka jing tunjo haka por ka ba nga ngadang sedang man ya dan ti ngadai ka bre ka bom dan manu ruba ay man sim ngadai tang ka bible ka ba ay man sim ngadai ka bre ka pulle palat ka ba bon nga khambam bon ka bible ban ya ka ja na bang am dan interest bahaban bam jing ba kata dai jing long jonga ngasai puli bahaya ka bible bat nga jukdang haba nga puli bible bat ka ay man sim ya nga bat ngani hoy pi ba om dan manu ba ay man sim ya nga de tang ka tin ka jong uplay ba ngani hoy pi ki jing ki judam ha ki jak ki jong ba hang ni ni ba ka naomi ru ka klem krancho nga kwa ban ong ye pi lada pi pin saliate ya ki jing tunjo ki ba wan ki jing ki jing la ki wan nang nang tai ka tu ka jing kan dam ha ka jak jong pi amen kan sadam ha ka jak jong pi nomor pun sen ki jing tunjo ki ju telap ya ki breo hado ba ki penjot ki pen pra ki pen yap ya ka jing long man sim harai lada pi pim shim kiai gitu pi shim bat ba ble junga kham krau ba ni ki ne ka tu ka jing kan dam ha ka jak jong pi bat kan nam ong ai show amen bat chu chu ne pe ayu ka bible ko ong kom ta gi le barok angun tak andai ki la poi she Bethlehem te ha ba ki la poi she Bethlehem kata ka snong barok ken ka la ke na mar jong ki bat ki lai tuli ka de ka na umi shisha la da ki breu ken yo i ki breu ki bala pai de no no try ada ki i be ki wan pai ki ken det pret ngada kwa ba ki breu ken yo i la da don na pring jong pi hadu menta phim pat long kita ki bala IT lot ngakwa ba ki breu ken yo i ka jing IT lot jong pi bat ken det pret usai tan hi unda ken det unda shepting ye kata namar kampat biang ini tang bangin long kristan melu melangi ni ban long kristan ke badan daga ding kenang baka setan peman kan ing habakan tor shani amen but ayu shisho ka bible ka ong kate kalau ong what khot yanga ka naomi khot yanga ka maraken na ba ubadan bor baro ulale thang yanga nga la let me no ka badap te utrai wallam pat yanga Shakayin ka basuda balay pikot pat enga ka naomi haba utray ula sakhi persya yanga pat ubadon buar baro ula benjinjare nga pi hang ka naomi kang jus ngau tho ai ruem kerteng naomi ka mot ka ba penhon ka pen ngau tenat ka ba kemen hanre ka matang ka jing ngau si suda bat bon bahagi brio haba ki mat ka jing thang ka jing ngau si kem juk daw yala de kem juk pet yala ki sedang pan kendok sniu yo blai hanrai hakti jo blai judan ka bas sniu nga ai ngo yo blai haba mas ngo tho yala de banga klem le ka ru ka bas ngo si hanrai kom har pedang kata blai ju pen pawe nga hajing pho sniu ba phan le pop
ngam juang entra yang kan lepo ngawat be ngayit be bangalap pleng ngadang duna hang ni ngasa penbet ya lade bat ki jingkurku ki sawan pat ngam ju i ya lade banga ngabeng wat habara kani ka khamat ngam la shu ban yet da kani khamat na ngam tit ya lade ngale bakla ayu han re habo bleu pen paw yang ngai ki jing bakla ki jonga habo pen i ba ka don ka jing thot hayeng ngaju yet ya lade ngam ju kun no snew yo blai na mar hakak ti jong blai ka dan tak ka ba hade ba ngi hi ba blai jing khang ya ka ka ba snew hari kan nau mi hang ni kadang kenok bet yo blai baka kerteng ke joka kalau bas ngok nak ke penhon hanre kadap tang de ki jing jinja sudah te don ki bo ang ba ka kerteng ka mentoy ting ting ladang kerteng ka best maknaru ka jikem ka best renga kwa ban ang ni pi ladak ka kerteng ke jo pi ka best pi pat him shimla IT la di how blai kamot ku tu ka kerteng kam long jing kur khu yi pi hanre lada ka jingem ka jompi pi bet bha ka kerteng ka jompi kam piang ble pen kelai ka kerteng ka jompi ko bau pen kelai di wei pat ha ka bible pi i te kamot ba kerteng ka jompi ka bas pi em be ka baman kala bas be ka jingem jompi em ka kerteng ka jompi ka bas te pen chong nong rem ka ha ka kerteng ngai go ultra ba i men jongai ai kerteng nga reality sim but ai go u ble ngam ju thak hi re jing thap bare rungam thap hire ladang adan hang ni lada kalong sak kumno ru ju thap rang akran be jing syabat kata ka ding bableu syam sngo baha te lada ka kerteng ke jong pi kalong ka bes yat ha kata ka rukam lada kam bes te ai bableu pen kelai ka kerteng ke jong pi kom ba ula pen kelai ka kerteng jong Jacob show Israel amen te hang ni ba kana umi ka dang kno sniu yo blai te pi wat nam kno sniu yo blai para pi mat ka e ke ba pis no si ha ka jing ka jompi yet yala de na mar teng ki don ki bre ki snow hop pala banga khlem le kata uble wan le ben harai da yet penya uble u yet ya ka ba jeleu ka dodot ka jongi amen ble jongi umla ban bakla na mar kata ka naumi ka lawan phai pat bat ka rut ka nonguap ka persa kurem jongka kalau wando sa Bethlehem ha badang sedang ka ayong ot ke barli ki poi ha ka por jong ka jingkur khu ka por ka ba biang bah bakin poi tenga nget ba na pdeng jong pi don ki ba kham ya chakmat don ki ba pi ya jan ha ba blai te le se don ru na pdeng jong pi hadu men ta pim pat yo ka jingkur khu nget ka ni ka por ka ba biang bah bakin mat ka jingkur khu ba nang ni chakmat ai ba ki jingkur khu ki nang yai to ha ka jingem ka jong pi amen ba chisho ka bible ka ang kumno Tiu tau tengah kena umi ula dengkur uba kraus pa nak yeng u Elimelek bat ka kerteng jong u buas te ka rut ka nongwap kalau ong ha kena umi to syak yenga bangan let chaleng kha ban tam ka na din uta u bangan siam sngop ha hakmat jong u karu kalau ong haka to ke le thon pi hang ne pi ka rut ka long ka briu ka ba smart ka pen i ka jinglong smart ka jong ka bat kata kalong ka badan kami ni nama ka jingjai tu kadai ka jong syaitan no ka noi kata lada pi jai tu pi hapan dumak ka turu kadai ka pop yo dan na pen jong pi jai tu palat tilong ki ba smart hang ni ka pen i ka rut ba kalong ka ba smart ba blai jungi ude ba smart ba upet ingi takadau ni don hapan ka jingda ka jingker ka jong u namar kata ha ba ni long ki khon ki jong u ni long ki ba smart bat men siam amen Bat chisho ka Bible ka ong kumno te kala let kala wan ru bat kala tam kau ha ka lengkha na dien ki nong ot te kala jaring khat ba kata ka benta na ka lengkha kala dei ka jong ubuas uba na ka yeng u Elimelek te hakmi ubuas ula wan na Bethlehem bat ula ong ha ki nong ot to try un long ringkat bat pi kiru kilayat ho ha u to try kur khu yeme pi ude upreu ne ubuas ude upreu jong ublai ukur khu yeki bat kini ru ki kur khu bat kalong ka badan kam yengi bagine kur khu i we wat jutem ye no ru tara pinam ban kur khu i ki we ka jing kur khu kan wan khap palat chepi amen namar kata kan mau bah wat jutem ngai ngo yo play ki bre ki les ni nga sakat no ru ngam jutem chicken ten ru ngam jutem daki penyap yang ada impian nganang tur ngam dobra hado ka tau bleu ai ka taka no bom khus lai ni re
พี่เต็มยังงานด้วยน้ำตาจูพี่เล่เป็นยังงานเอ็ดคำปลัดอีพี่บัดหากไว้กับนี่เพนสักลากำมดนามาบางนังบัดเอ็ดอีพี่แต่ไหมแต่กันมาบัดกระคุยกี่ไว้วัดจุดเต็มกี่มัดเต็มยี่พี่แต่มาพี่กระคุยแบบและ normal แบบก็เล่ๆนี่แหละอันดากุมตาอุบวัสอุลักกลียาอุตาอุชักรีจงอุบาฮลอร์กิตากิน้องอดกันนี่ก็สำลากระจงโนเตอุตาอุชักรีubah halor kita ki nong ot ulaya tho ulang ong ka long ka ta samla ka ban muwa ka balawan rengkat bat kana umi nakari muwa bat kala ong nga kerpat bangan yo tam keu bat lom na dien ki nong ot na deng kita ki song kum ta kalawan bat kala saru nado mestap hado mentahan re tang ba kala syong khendiat hayeng pi ka 3 minut aku akan angin pi ke jing 3 minit ke jong pi kalau ke badan kam bahagi kam ki ba pi 3 lada pi 3 bat ki bril ni pi 3 ya ka kam la jong 3 na do ka men sim 3 na do ka do nut ubleng kur khui ke tu ka bai nong ka ba pi yo lada pi 3 tang bandat ka to ka pisah kan salut pot pila ban lut pot pila ban pang ban sitom namar balik pi 3 tang bandat kan yang kurupam maka ka 3 bet na do ka men sim namar kata ka ba pi 3 kan no ka kam mat dei ka kam ki we mat dei ka kam la jong 3 set na do ka do nut la da uble nom kur khu ye pi la da ai pi ka jing kwat ka jing khia na lor kata te pi sa ka ai pat na bar ha ba pi kwat pi khia pi yo em man kan cheu ka spa ka phau hare ha ba pang te da pi yo makana silak hisni ru kan shan ayo ko to ka pisa na mar kata 3 da ka men sim baro 3 da ka do nut baro wat ju 3 ar stop ha pi 3 ka kam la jong ne ka kam jong ki we ne amen anda kum ta ubu was ula ong ha ka rut ko khon phayo sngo ne em wat let ban tam ko shaka wei pat ka leng kha bat wat let no nang ta han rei sa hang ni bat kini ki samla ka thei jonga to ki khmat jong pha kin long ha ka ta ka leng kha ya ka ba ki ot ma ki bat tu bot ya ki balai ngam shimla hukum ya kini ki samla shin rang ba ki ong ta ya pha bat haba phasliang khilet che kita ki pliang batu di ya kata kaba ki tong kita ki samla shenrang onda kumta kala habdem la ka khmat bat kala dem ngon hado khandau bat kala ong ha u namar baleng la shem ka jing sngo bha hakmat jome ba melak mi yanga habanga long ko nong weiru de ubuas ula yatho haka bat ula ong la yatho hanga biang ru yeki aka baro ki ba phala le haka kya ku rem jong pha na do bala yap utnga jong pha bat phala e no yala ukpa bat yala ka kwe bat yala ka ri bat bala khaya pha bat haba phala wan cheki brieu yaki ba phangju I tho menchuwa to tra un pen biang kum ka kam jong pha batun ai ka bai nong jong pha ba kan long ka ba janai no tribe bleki Israel uba phalawan man ri ha po ki thap niang jong u amen lada pinang man chakri utrai da ka men sim baro da ka don baro uble un ai pi ka bai nong ka ba biang ka bai nong ka ba janai ba na mar ba phiri ha u na de ka priu ka ba Syakri me utrai na do men sim ta ka ka stat bah ka jinya leti jong ngadang su syakri utrai dang men ar hajar khat lai dang men ar hajar khat lai henre tang ar snam ke yeng jong kelas dang men syakri utrai dab nyu snam utrai la penjanai sindan yaki menta ngala sok bah kila long kita ki bala kila de ki paya ki bas kem sudah menta ki long su ki bas senjor te na ba pale u ai ka bainong ka ba biang ya kita ki ba nang te ban syakri yo ble da ka men sim boro ba da ka do no boro un ai ka bainong ka ba biang bahaya pi ka ai ka ba pi kwa ka jingim ka jong pi da ka ba ai un ai si shau tau de ble jongi la da ai ka mo de bangim pat ai tilot la da ai de bangi dang duna hang ni hang tai na ba la da ai yang bale unam ai pi de tang ka we bangim pel jingmot bahaya u na mar kata le ya ka man ka jong ble ka bainong kat kum ki kam ki ba pitrai uble jungi uble ba bha ba un ai pi ka bainong ka ba biang bha ka ba un ai pi ngala poi hado ka ba ka no ka khot amen onda kumta
kalaya tho to ai bangan chem ke bas ngau bha hakmat jome ko kenrat namar bamela pentengan yenga bat bamela krensbun haka syakri jome langam long kewe na ki syakri kenthe jome mi iu ne bos ulong uta ubri ubahaba ukran kawan ra e kejingtengan ngada kwa e pi baro ba pin duwai hakmat jong play pin pan no play ba pin yo ya uta utlit haba pi kran kawan ra kejingtengan amen kan don kejingtengan ka to kadai ka taka ikter ka play ai haba ki play ki mat haba de kejing e ba kejing le haba pi kran kan don kejingtengan namar ka rut kalong kataka preu kaba snow sen palat yala de namar ka jishem ka jongka kabot kataka kerteng jongka rut kaba snow sen yala de kaba snow sangsot kaba snow si de hanrai kum ha kataka por uni ubreu ulawan man pentengan haba ukran de ai mangi ginom long tang kita gibreu ki basya pentengan hanrai to long ki bala khia ka sentur ka jongi haba gin kran kan pentengan kan penhon ni ki breu amenพี่ลองกุมตาอุบเล่มันเป็นตั้งนี่พี่คำบาลัดยังกับพี่เราเป็นตั้งนี่กี่เวยแมนบัดช่วยกับไปบุกกับองคุมโนเดี๋ยวบัวสุเลยทุหักกับปอร์บัมจ่าตัววันเช่นนี้บัดบ้ามโนเดียวกูบัดเวยอยากกับชิดขอดหากับซิร์กเด็กกับช่องฮัจันกิตากินองอดอุลไอรูยากานาอุเกลสเดบัดกะลาบามบัดกะลากระดังบัดกะลาเป็นซารูใช่ไหมublay haba ukur khuigi ju ai tang ba phinda ban ba uda pen tamru utau de ublay jungi un pen tam unda kur khui phi ka ba tam ba phin yo ban kur khulam shiki we ba phin chu thap habang tang na ban tai ala jong hare ba phin yo i lam yi ki we hare la da phim tam kum nu te phinai hare la phi tam te phila nak e ban ai shiki we namar kata ai phin yo e ka jing kur na ublay ba ublay unam ai tang ba phin da hare ba phin tamru ba phin longru ka jing kur khu shiki we bat lang ba ka jing kur khu ka jong phi shiki we makiru kin sala ban chakri lam yaw ne ublay ba ngi chakri amen ha ba ngi dei ki khon sim ka ba mod ki khon sim te kim ju krong pu em khon sim te ki berius pa te ngiru ngi de ban long ki berius pa ha ba phidang sedang ban ya nanti phin yu i choi ga jing kur do hare kat ba phidang ya phidang ya ublay u ai lot ka spa happy but da ublay la ai phila dang man pendan kam yu to ka spa ban pentulon ya kam jong trai ada ublay un ai spa e phi ha ka por phin bat sngo tho phila ban pendan kam bakla ta ka daw phi ha ban ya chua lang ba ka jing ja khin dia kat ba phidang ya phila sngo tho un ai phi phin sanang pendan kam yu to ka spa ba ka buram bar khat kan le chow ble man ban shushu ka bible ko ong kum no ne ha ba kala yen ya ka ban tam ubuwas ulah hukum ya ki syakri jong utu syaru bakan tam hapden kita ngi basong bat wat ma ya ka bat phin pan hap khnang ru khin dia na kita ki song ya ka i no ya ki ru te kan tam bat wat ma ya ka teng ki priu ki don ki priu haba ki yo mat e ka jing ku kim sngo tho ba ka dei ka ba ublay ura pen hap khnang man kur khu yi phi hang ni lo no ong pen hap khnang sngo i hadai ong pen hap khnang te pha pen hap khnang te dik sok deu ngai tho yi phi ba la da phi ye pa la du trai ta da ublay u shep sngo pha on da pen hap khnang ki jing kur khu ha ka jing ka jong phi un da pen hap extra na ka ba phi dei ban yo na mar hang ni te phi yo bet na mar ha ka por man chua kini ki bahab hapo ki bahab to kamot ki shim kini ki bedok te kim juk hashu hanrai uni ubre jo uble wak no wak penhap khnang kamot dangai extra uble dok penhap extra ki jingker khu nak ka ba phi de ban yo ken mau hai kata kade ka ba uble kwa ini ban a extra ka jingker khu da ka ba un penhap khnang na bedeng ki jingker khu ka ba kan sai ka jong amen but ong kum no ong wat maya ka lada pilong ki ba ki jong ublay udah mahami ki bire wat kran persya ki syakri ki jong ai ki khon ki jong a pila ya kran bakla ta la makna namar kata lada pilong sisya ki ba ki jong trai lada ki bire ki kran persya pi ka bas ni kan lap ki bakin that nan kran sni pi amen namar kata ublay udah maham ba ya kita ki ba uit wat namai ki ka wat kran persya ki lada pikran persya kabasni kan warlap ya ki balada ki lalap sisin
กินนมเลียนชูฮิระบันครันสเนียวอยู่เพียมันบัดเชื่อกับไบเบิลก็อ่องเด็กกุมตากลับตามเกลหากตากลังค่าหาดูจันเมียบัดกลับชกอีกตากับบักลับตามเด็กกลับลองกุมบาชีเอพักอุเกลเบอร์ลีอุเกลบาร์ลีทั้งหมดชีเอพักกับหมดarpu 4 liter ketuka jing diang lane shi pau kilo hapo usang laban ukeu lani ukba kamu kalayo bantam amen bat haba kala shim ya kata kala led shashinong tega kiau kurem jongka kala yo I ya kata kaba kala tam te kala seiru ya kaba kala pensa haba kala kedang bat kala ai haka hang ni ka aji ka yangi balai ba kani ka root ka wan ra wat kani ka batam ka pen I ba kam de yangi bangin ya pen leno ai ka jingkur khu ka jong blend ha ka pot nga pen kre kani ka khu ba nga ani traji sabi jong tu ma pinga na mga de ka bri ko ba I ja ba da bam ja mentangam julin sura ban I ja mga de ka bri ko bam ja ta khandian ki pen khatja ki para ki ai ja sibu ani ko jisu tu ma pinga num le sura na mentang la khatja na tang khandian na mar belai kam de yangi bangin I ka ja ha ka pliang ja ka jongi harangi di ban bam lot ka pen I bangim dai ban plan no ai ya ka jingkur khu ka jong ble man kum tai ki khon ru da khat ja khat khandia dai ban subrat kai ki ba pli ki don ki ba tang ka ja ru kim yo re ki don chi ki we pat ki ja kai ki ba pli tang ka ja ban bam kim yo han ri pat ni sia brat kai ka ja ka ai te ka mut kam long ken yangi bangin sia brat kai ya ka jing bam ka ba uble ulat kur khu ha ka jing ka jongi amen but Shusho ka ong kumno tega kya kurem jongka kala kali yanga hangno phala tam ko hagani kasi but hangno phala tre long pala kurku ya uta ubala khmi ya pha ka te kala ya khu haga kya kurem but no ba kala tre but kala ong ka kurten uta ubriu ba ngatre but u hagani kasi kalong ubuas kana umite kala ya kho haka persa kurem tondong bala kurku na utrai ubom shimlo waino ye ka jingle isin ai ya ki ba em bat ye ki ba yapru kana umi kala ong haka utau bre ulong kur ubajan yangi ubadon hak ya ban sius pa na ka banta jongi hangni kala sedang ban krani ke ai ke babaha bat ni I sakendiat hingi I ba ka jingkur khu kawan lap ha ka yeng ka sam ka jongki na mal ka tanga kwa ban ong ye phi ba na ka shintur ka jong phi ban melien ban kran tak ka ai ka ba kan urlong ben amen kan urlong ben nga ma ju kran ben ba chi se ma kran nga da nget du nga le normal ben nga dan kam ka ai ong try nga dan kam kata ai nga kata yu I nga ba nga dan kam shisha nga yo ben na ma bele utep ka kamba ki kamba ba serkai ba ule ka jingem jonga bat kita don ru kinong saki dai bang don tang marwai bat lada pinang ban plai ke ai ke ba ha plus nang ta pile ru dai ban chu pla khlem le kata te ko bom la lom pile ya ka mon ko jong ble pi plai ke ba ha kan urlong ha ka jingem ka jong pi man ni ka rut kanong muwa kala ong ula ong ru hanga phan sa lembat bat kine ki samla shin rang jonga tak andai kila pendap ye ka jingot jonga baro kanaumi te kala ong karut ke persa kurem jongka go khur kalong ka ba haken ba phan let lem bat kita ki samla kan thai jongku bat ba kin ya kendo bat pha ha ka wei bat kaleng kha kum ta kala bot bat kita ki samla kan thai jong upuas ya ka ban tam hado ka ba waino kata ka ayom ot ukau barli bat ka ayom ot kau bat kala shongru bat ka kiau kurem jongka hang ni ni ba na do bastang ka por jong ka jing ot kau ka root kala yo ban tam kau na ka lengkha jong ubuas bat hado ka bakot ka ai ka pangakwa ban ong ye thiba lada phila long ni kristan ki ba shisha na do ka sngi ka ba phila mat e ka jing kurku ai ba hado bakot ka jing em ka jong phin yo jing kurku amen ong kitu ki yo tang siteng namar ki don ki bri ba wan ban phaduai hanga ki jot ki prana dong sedang par haba uble ula kurku ki e no siteng por ki ya jenjar pat bat kham da pul pat ban ya ka ba menno ti wat ai ken ye phi haba phila sedang ban ma e ka jing kurku ba phin chu yo tang ha ka tu shi por haba wan beng ki jing tenjo phi phat no han re lada phi ma ki jing tenjo kom ba ngala hikai barobor shapang ga jing tenjo yang scam ban
ข้าบมดบารอชิจิงเอ็มพินมาเอกจิงกระคูบัดกัดมาพี่นางใหญ่พี่นางอยู่อีกจิงกระคูกับคำคราวนาบารุเล่จุงเออุลงบัดทำไมข้าบมดกิจิงกระคูกันใหญ่ทำไมฮักจิงเอ็มกับจอมพี่กำได้ยังพี่แบบพินมาจิงกระคูตั้งชิดแตงปอดหันเลยไอ้นาโดบัสดังกับพี่ละไอ้ที่โนดยาละเดียฮาวเลยบัดฮัดโดบักดกับจิงเอ็มกับจอมพี่พี่ยอมมาเอกจิงกระคูกับจอมเลยกับตั้งกันกับจิงมดจอมติดไปกับรัสตันกับบัชิชาบักกับปัตไทยรูกันสักวะบันเอกลากรัสตันลังเอเบนMat ayu shusuk ke Bible ke ong. Anda pun tak Naomi ke kiau kurem jongka. Kalau ong haka kokun ngati ngan ong wat ke baca that ya pa pakan long bahaya pa. Nah ada keren ini ke bentar ba. Ya wat ke babaha ke persana ke bentar ke kiau ru nak ke bentar. Ki persa amen. Hatu ubos Shem long ukur. Jongi utaken uba paladon bat ki samla kan thai jong u hakmi hakani kan mit upe yo ko barli hakakentem namar kata tosun tusle batukop yala ki jain bat let hiar saka kentem hanre wak pen itho yala de ha uta ubreu tak anda ula bang ula di te haba ula thia to khmi ken yaka jaga kaba onthia batolet bat kende igi jain nagi slaja jong u batot thia te unia tho hapa kabadai banle ka te kala ong haka ngan le ken ya kita baro kiba phala ong hanga phi kini kenau phi na makam da dei e kabriu kaba i juble kala hikai ya ka e kaba kam dei banle hanre kani ka root kani ka briu kaba ko ngo ka shuko ngo be simple kam don ka e ka basniu haka kalong sngur te nama ba kalong sngur ayu ka Bible ka ong shushu ngini pen te kala le hiya shaka kentem bat kala leken kat ba kom ki baro ya ki ba kala hukum ka kia kurim joka bat haba ubuas ula bam ula di bat ka don wo jong kala kmet ula letiano harot kata ka kenton kau karu kala wan jar bat kala kendet iki slaja jong bat kala thia te hakaba shiteng sinja utau bre ula kendet bat ula kala te hakmi ka kentai kala thia slaja jong te ula kali mano ka te kala yatho nga ka rut ka shakri jong me namar kata totap yala ki jan halor ka shakri jong me naba me long ukur ubajan te ula ong ko khon to long pha ya ka bala kurkhu naba utrai la kurkhu na utrai namar phala pen I kham bon ka jingles bon ha ka bakut ban ya ka baning kong naba pham shimla le cheki samla shinrang ki ba do lemne ki breus pa menta te ko khon wat shep te nge ka ta baro ka ba phala ong ngan le ken ya pha naba hashnong ki breu naba kashnong ki breu jong nga baro ki tep ba phalong ka breu ka ba ha te kalong ka ba shisha ken ba ngalong ukur ubajan lakum taru weipat ukur ubakam jan banyenga tosa hakani kamit mestep tilada uta un pendap hapa ya kataka hop kaba udai ya ukur nyuma ai bo un pendap hapa ya kataka hop kaba dei ya ukur Henry lada pendap hapa ya kataka hop kaba dei ya ukur te kom tangan pendap manga hapa ya kataka hop kaba dei ukur katba im utrai to thiano hado menster pi namar ba kan ne ka root ke de ka breu ka ba long simple ka ba shungai small bet kala ko ngo ya ka ka benta ka ba ka kam dei ban le Henry uple uda uker usumar ya ka ba uble upenya kendo ika ya uni ubreu ubala kurku ba uni ubreu ukleble ru ya ka namar kata ka ka ba ngakwa ban ong yipi ba kat nongot na pedeng jong pi ki shenrang pi don ya kadinga dok nuot jong uni ubrio pa ka kentai kala le hadu jing thia hanre uburom yo uble ba uklem petiget ika jing thia amen ai ba pi kon samla shenrang ki ba don hang ne pin don ya kadinga dok nuot ba kat bang pat dei hi kata ka por ba phem pa pendap ya kata ka jing shong kuren jong pi ka ba kentang ha jong uble pin nam le ka ban petiget sang ya ka jong kamet na mar ka long ka tempel ka ba khoi ka jong trai ba ka jing shong kuren ka long ka ba khoi ba ka ba kentang
ubuas hang ni ngiyo I ba uklam pen ken ya ka andre wat ha ka thai kalawan hi hadu jing thia bak balai ka ru ka lat na kane kaya kendo ka uni ubreu na ma pa karu ka sunget beta ka basngori ka ka ba ka kya kurem ka jongka kala hikai ba kam shamlong ka ta ka breu ka basnio na ka bible ka tho ba ka long ka breu ka ba man lada na pedang jompi ki kena ki badang samla hang ni lada pi it pala di utra ubleu pada ubreu ba best ne ki ba best tam kum balong uni ubreu jo ubleu uba onom pet ki we pat ki kan thai na lor jopi na mar menta da ka ba puram ngas ngau si palat ba ki shenrang rukum jo ki kan thai rukum jo ki kan thai ki la yelet pet ki we pat da ka ba puram bat ki shenrang ru ki long kum ta han re ki ta ki ba ye jo ubleu ki nom yo kum ta shenrang ru pi yo da ba best kan thai ru yo da ba best ai ubleu te yo bi tam ba best Pijit hi te pinya bakla lenti kan wat nom jit hi henre pan no play pin yok da ka breu ka bes pin yok do breu ka bes uba pin yok mat ka long yen ka badap tang ka jing sok ka badap tang ka jing men sudah amen but shusho ka bible ka ong no te ka lapya ki slajat jo u hado man step bat ka lakhe bat ong pat imat ban iho breu ula ute ula ong wat ai bo kun tep ba ka kun thai kalawan ha ka kun tam amen u breu jong u blai ka breu jong u blai kim ju kwa ban that khana ya ka ka ba ki breu ki le amen na ma ka kala le ka ba bakla phi kala le hi han rai ma u wat ai ma no ban tep han rai teng teng ki breu kim ju la ban set ya ki kam ya ki jinglong ki bas niu jong ki breu han rai ai ba ni nom long ki ba kum ki ta han rai ni tho show play jing du na jong ki we te om ma ni that khana ya ka long run yang jong ki we amen ma chi show ka bible ka ong kum no ula ong ru walam ya ka ta jan ko ka ba phak ko bat ya ka te kala bat ya ka bat kala thau han riu parha u kau barli uba ula penket ya ka karu kala let chashnong riu parha pisung ko kabot shi parha kabathau shi shang parha ka de ka shang kabot ba ka don ka shang ka ba chat thau nyo kilo bat ka ba chat thau 100 kilo tang ban chu tep nga chu ye thoi pi ti haba kala poi ha ka kya kuren kala kali ko khon kalong ka ba kum no ya pha ka ti ka le tho hakai ki ai baro ki ba uta ubre ula le ya ka bat kala ong ya ki ne ki henrio parha u ko barli ula ai hanga na ba ula ong hanga wat let suda shalaka kya kurem onda kumta karu kala ong to da ap ko kon tat onda phanyo tep kom no kani ka kam kan long na maru tau bre unom chong thai tat onda ula pendep ya kani ka kam ha kani ka si ni I hang ne ba karut kam shem let pai thli mangi ru ha bangi shakri yo play pi ru man ta ka si pi wan hang ne ngai ngai pen nom let pai thli han re pen dap ta ki jingker khu ki jo uplay ki ba uplay un yo man kor khu ye pi ha ba pi nang man diang ya ka ting ka jo uplay bat ka ting ka jo uplay ko ong no on ong shong thai tak on da on pen dap ya ne kam ha ka ne ka si ko ban ong ye pi la da pi in hok yo play uplay on nong shong thai bun le ba na ko ta ka jing ka jo pi ngai iman la ka si ju shong that ban le bha na ka bata ka jonga ngai yo I bha ga dor ka jong uplay bat ngal lap ya ka jing bha ka jong uplay bat ngara kwa ba phi ru phin yo I ya ka ni ba uplay om shong that na ka bata ka jong phi la da phi long serious bat uplay ida ban long serious wat ju le kai bat uplay jong I pet ya ka ni ka dor ka jong I pet ka dor ka jong I ada phi chu ya ak tang nang ne ta ka mot ya kata tengam laban ai garanti harela da ka donor ka jong pi chi sha yu play pi long serious yo play on nong shong that lam da ula yo ban kur khu ye pi man kal nong ka sa ko ong no anda kam ta buas ula let kiu sha ka khardap pat ula shong hang ta te hakmi ukur uba hajan ubuas ula kran shapang jo ura ya nang ta te ula ong ha u ko uba kumta ali shani shong hang ne ute ula lechata bat ula shong bat ula shim shi phongot na ki temman basan kata kashno bat ula ong hang ne kite kila shong te ula ong hau tau ko uba hajan ka naomi kalawan phai pat na ka rimuwa kan sedino ya kata ka lennong ka khendau ka balong ka jong ilimelet upara jongi bat
ngaperkat ban yathu hami da ka baong tu thiet ya ka mat kita iba syong hang ni bar mat temen basan ki priu jonga lada men siu spa ya ka to siu spa handai lada men siu spa ya ka to yathu hanga bangan yo tip ken na ba na dor jome om don chu ba siu spa ya ka ti hadin jome samanga puti ulo ongan siu spa ken anda kunta ubuas ulo ong ha kata kasngi ka ba men thiet ya kata ka lengkha na ka ti kana umi men thiet ru ya ka na ka rut ka nong muwap ka ngau tau balayap ya ka ban penmi ya ka kerteng jong u balayap bat kata ka benta jong u teu tau kor u bahajan ul ong ngamla ban siu spa ya ka bala ngamla ban siu spa ya ka haladi yo bangan ten snewe la ka jong ka benta to shimma me haladi ya ka hok jong ban siu spa na ba ngamla ban siu spa ya ka hang ni yi ba kini kijat ben riu bat kalong hi kum kini hi ki wei pat ki ni ki hindu ru lada layap ukun ubaning kong kamut dadang don kamut kidang ki ai kurim kumta bat lada don shu ki shu ai do kur te uni wei udon uni ukur ubak hamjan batnya uni ubuas hanre uni usngau bishni ba un ai wo ya ka kerteng la jong namar ita ikon ban khana u nam dei na ka banta ka jo u tu don ya ka men sim bishni ti wat ai ngi ba ngin don kom kini gi jat men sin ba ha ba ngin long jing ker khu ye ki wei ngin sngo bishni wat dom don ye ka ta ka jing long na mar ngin ya pet chu chu ayu ka bible ka ong ka ba sngo tanat ko kum no ko kanite ka judan ka rukom meno ha Israel shapang ka ba sios pa shapang ka ba ya pli ya ka ban pins kam ye ka e baro ubri u julat no eka juti bat uju ai halau para marjan bat kani kalong kajing sakhi haki Israel kumta ukur ubajan ulong ubuas ula sius pa eka halade ula lot no eka juti bat ubos ula ong haki teki temen basan ha uta upat ba baro pilong ki sakhi hakani kasi ba ngala thiet eki baro ki jong elimelek bat eki baro ki jong usilon bat umahlan nanor kakti ka na umi ya ka ru ka nong muwap ka tengah umahlan ngala thiet ban long ka tengah jonga ban penmi kerteng jong u balayap ha kata ka benta jong u ba on do ka kerteng jong u bayap ha pedeng ki para jong u bat na ka khrdop ka jaka jong u pilong ki sakhiken ha ka ne ka sni pi ya une ubuas perkat ya lade ulen no ya lade compare ka kerteng ke jo ka mado no tang ba ki wei kin yo jingker khu man tang ba ki wei kin yo jingker khu ha ba pen kre e gani ka khu bo da ka bu rom yo bule da ka ba ai ngo yo bule ngai i ya lade ba ngate uni ubuas ngabale na ba nga ju klet no ya lade na ka benta ba ngan le ba hai ki wei ngam ju kun mau sho ka kerteng la jo ro ka kerteng ka de be ka jo bule bat ka kam ka ba ngan tre kan de na ka wenta ki mensin ki ba kordor Eka don kapor ka bangam lap shu bangan rap iki phone ki jong ki preo te henrai uble utip ya kata bangadang de hitang ka preo ma babon palat kinong kol henrai ngaju klet no yala de ngam ju ken mau ngasngut nat palat ba uble u ai nga kabor bangan im na ka benta ki wei ba uniru u im na ka benta ki wei ka mau yala de ka mau ta kerte ni wei tre u angam tre ngamla ban sius pa na mar kerteng jung akan do no ladangi dang im hal ni perthai na ka benta ka kerteng lajong uble unom la bandon hakaliang ka jong pi har la pi nuat ban im na ka benta ki wei ka bamon uble undon hakaliang ka jong pi ka kerteng ka jong uble kan im hapi ka khambes ra ka ta ban ya ka kerteng jongi ka dan por ayu la ki priu ki ni ba ngai i uble haite ngai i jisu haite kalong sisya ka jikmen ang la kerteng ka jongi ka dang im te ka tangin patei kita kibalayu ojing kerhu hanre aise baka kerteng kejongi kan yak no ban ngen im na ka bentai ki wei baka kerteng kejong play kan pau pi yo ka kerteng play te pi phim smo bang ka bahangan makan yak no ka kerteng kejongi bakan im ka kerteng utrai ha ka jing im kejongi tiu bos ulong kum ta kan uklet no yala de ka mau choi yala de tang ba ulong ka jing kerhu na ka benta kene ka long ye namar balai namar baka root ka long ka breu ka bayai na ba utrai ha baka la kot jing wat ban shakri ka la shakri ba utrai ru ulawan man long jing kerhu lang ba joku ha ka ne ka long ye amen ka khardam tiu tau pai ba ro ha
ก็ครดับบัดกิตมันบัสันกิเลยอ่องนี่ลองกิสักขี้เก่งโตตราอุปนลองอีแต่กิกันไทยกับวันฮับปอกเยี่ยงจงเมกุมกะรักขัลบัดกันเลียกีอาร์วดเก่งกีลับเตยกะเยี่ยงอิสราเอลโตมันคราวบอร์ฮะประตาบัดโตลองอุบดันนามฮะเบตเลเฮมโตกะเยี่ยงจงเมกันลองกุมกะเยี่ยงจงพารัสยาอุบลักขานะกตัมมารฮะจุดานาอุตอุสมบายบาอุตรายอุนสไอฮะเมนากันเนกะสัมลังที่บอสอุยอปัดยากันเนกะจิงกรคูกุมตาอุบวาสอุลาเชมยกะรูดบักละลองกะตงาจงอูบัดฮะบักละเล็ดเฉพาะชักะอุตรายอุลาไอยากาบันปุ่นคนบัดกะละข้าวคนชนรังบัดกิกันไทยกิละยอองหักนาอุมีลงบลากุรคุยอุตรายอุบมชมละอีโนยาพาหากันนี่กสกีเคลบอุกุรบัจันบาบัดไอกระเตงจงอูไอบักกระเตงจงอูกันยอลงกับดันนามฮะอิสราเอลเตอุลาเตอุนลงฮาพาอุนงเป็นทำไมกับจิงเอ็มบัดอุนงสุมาเรงจิงลงตเมนจงพานามากันนี่กับประสาคุเรมจงพากับเอียยาพากันลงคำพายาพาบัดยาหิยงดที่โคนชนรังกะลาคาฮาอูไอโมเอลทรายไอมางีรูยินลองกุมกันนี่กับรูกับบากะคำพามากาบันยี่กิเตกิโคนชนรังรูกิบากะลาคาหิยงดกันนาอุมีกะลาเชมยาอิตาอีขณะบัดกะลากดบยาอีฮลากะชาเดมบัดกะลาลองกันนองรียาอูเตกิปารามาร์จันกะกันไทยจงกากิลากระเตงยาอูกิดอ่องลาคาโคนชนรังหากันนาอุมีบัดกะลากระเตงยาโอเบตอุตาอุลลงอุปาอุเจซีอุบาอุปาอุเดวิดฮังนี้กิโยอียากะเอปัดกะบาเลเสดอนนับเดงจงพีรูพีลองกุมกะรูกุมกะนาอุมีฮับเดงกะจิงบอมสโนโทสโนทาวพิชากรีโยเบลเตหันเรนามาราพิมเลตพาชุปัดชะตาโฮอยกิกเตียนกิกรันกุลมาร์ฮีเลเสดอนนับเดงจงพีฮับเดงจิงตันจงพีจุกรันกุลมาร์ฮันเรกบาสโนตันนัดปัดกะลองฮาบาพียัยเนปัดพิมเลตพาชุพิมเลตโชชักตะกะชโนจงกะจิงจัดพิชูดอนฮีอิตาจิงดูนาฮาจิงลองเปรียวพีลักกุบกรันกุลมาร์ฮันเรนามาราพียัยเนปัดกับหมดอุเบลอุท้าวปัดกะลาดกะลันตีเล่นบาอุนีอุเปรียวบาอุวันบัดลองกะจิงกุคูปัดยาอันนี้ก็ลงเยียงบัดงงรูบากะจิงยากันดูกะจงงาบัดพี่รูฮับเร่งกะตะกะจิงบอมสโนโทสโนทาวงาละลงกะตะกะลาดมันลงกะจิงกุคูฮากะจิงเอ็มกะจงพี่งงยากะตาเตนามาบาคิบะบอนกิองยิสโนโทฮากองฮาบะพี่อาจิงไกเตงงกะเดกะตาฮีกะบาอุเลรูอุปันลงยังงากุมอุเนอุบัวสบัดงามกว่าปัดบางันลงตั้งบางงาหันเรงากว่ามาพี่บาโรเต็มพินลงกุมอุเนอุบาฮาบะพี่อีกิเปรียวกิดอนฮับเด้งกะจิงบอมสโนโทสโนทาวเลตเซมันเกล็ดโนยาลาเดชิปอร์ปัดมันลงกะจิงกะคูนะกะบันตากะจองกีเกล็ดโนยาลาเดลงกะจิงกะคูยะกีขนังบากีกินสโนโทเอตะกะจิงกะคูกะนาวมีพี่อีหังเนบากัมสโนโทสโนทาวหันเรฮาบะกะลายายเนปัดพี่รูพี่อีกิดอนกิเปรียวกิบัดยังเนฮากะตะกะจิงลงคริสตันเลตบันเป็นสโนโทยะกีลงกะจิงกะคูยะกีเกล็ดโนชวายาลาเดเกล็ดน้อยยาละเดบัดลงกะจิงกรูนักกะบันตากะจองกีขนำบัพยอมาเอกะจิงกรูแต่กะเวนักกะเวนักกะจิงหมดจงกะกระเตงจงกรูดขออังบะกะบะสงอซีแต่กะเวนะกะกันเตียนกะจองอุบเลกะบ่อังซบกิบะสงอซีนะบ่อันเป็นตึงอันนี้กีเทนามารกะตายอดอนเลเสนะเปงจงพี่รูพี่ลอมกะรูดกะบะพี่ดอนฮะเปงกะจิงสงอซีอุบเลอันเป็นตึงอันนี้พี่หากันนี่กะปอดบัดngay na pedeng jo pi pi la landat ya ketu ke jing ruai ka bangin ngai kwa ban me pen kot da ketu ke jing ruai